U MLA ka All India Trinamool Congress na Umroi, Bah George B Lyngdoh, ha ka 2 tarik u Rymphang u la leit ban shimti ïa ka kam kum u Chief Whip ka liang pyrshah hapoh ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla Meghalaya, ïa kaba la synran lang da u MLA ka Mawsynram, Bah Himalaya M Shangpliang, bad kumjuh ruh ka MLA na Ampati, ka Mayani D Shira. Haba ïakren bad ki lad pathai khubor, Bah George u la ong ba na ka liang pyrshah kin pynkyndit thiah ïa ka sorkar bad kumjuh ruh ban ïakren ïa ki mat ban lait jingeh ïa ki paidbah. Nyngkong nyngshap eh nga ai khublei ïa ki leaders ki jong nga ha ka party. Baroh ki 11 ngut ki MLA, khamtam ïa u president jong ka party, Bah Charles Pyngrope, ïa u leader opposition, Dr. Mukul Sangma, kiba ai nga kane ka jingkitkhlieh ban long kum u opposition chief whip, ban peit ïa ki kam jong ka party hapoh jong ka Legislative Assembly. Ka kam ka dei ka kam kaba khia namar ka long ban nang pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka rukom treikam ka jong ngi kum ka liang pyrshah. Kata ka dei ka kam jong u chief whip. Ban peit ba haba ngi trei kum ka liang pyrshah, ka mut ka jingpynbeit ki rukom treikam ki jong ngi na ka bynta ban pynkhreh khamtam eh ïa ki mat kiban ïakren hapoh ka ïing dorbar, ba kumno ba kum ki MLA ngi nang lah ban nang pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka rukom treikam ka jong ngi na ka bynta paidbah lyngba ki mat kiba pher bapher ba ngin rah ha ka ïing dorbar. Te kum u chief whip jong ba thymmai jong ka Trinamool Congress, ngi don kane ka jingkitkhlieh kaba khraw ba ngi kyrmen ba da ka jingïakyrshan lem jong ki paralok nongïalam bad ki paralok ki paidbah kiba na kylleng jong ka jylla, ngi lah ruh ban nang rah shibun bah ki mat kiba donkam na ka bynta paidbah hapoh ka ïing dorbar. Ki jingeh jong ka jylla ki bun. Mo, kumba ka long mynta, ynda phi peit khamtam kine ki ar snem ha kaba kane ka COVID-19 ka la ktah bha ïa ka ïoh kam ïoh jam jong ki samla. Nangta kaba ïadei bad ka jingeh jong ki nongkamai nongbylla, kiba kamai sngi, no, ka kamai bylla sngi. Nangta kaba ïadei bad ki nongseng kam sem jam. Baroh kine ki la mad ki jong ki jingeh. Kata dei kawei. Haba ngi ong ïa ka economic aspect jong ka ri. Khamtam eh kaba ïadei ki nongrep ruh. Ki nongrep ki la mad bha ki jingeh kiba bun ha kine ki ar snem. Te kine ki issue kaba kum ka party, kum ki nongïalam ngi la ju rah hi ha kine ki khep kiba la dep. Ba nangne shakhmat lei, kaba dang shen eh kaba ngi dang jia mynsngi mynsngi U Blei, haba ngi i ba na ka liang jong ka shongsuk shongshngaiñ ruh ngi sdang ban wan biang katto ka jingshah ktah ha kaba ïadei na ka liang jong ba sdang ban khie khlieh biang, mo, ki seng lehnoh ki sdang ban pyni biang ïa kata ka jingpyni bor jong ki hapoh ka jylla ka jong ngi, kaban sdang ktah shuh shuh pat ruh ïa kaei kaei kaba ngim kwah, mo, ïa kaba ngi donkam ïa jingsuk jingsaiñ ba ki briew kin ïoh ban kamai suk, kin ïoh ban im suk ha kane ka jylla, ba kin ïoh ban ïa bit ïa biang baroh khoit ki liang. Te nalor jong kine, da phi ong jingeh jong nonghikai, phi ong jingeh jong ki skul kumba ka long mynta, da phi ong ba ïadei bad ka koit ka khiah, kaba ïadei bad bun bah ki issue kaba kum ka jylla ngi mad, ngi nang hap ban ïa trei, ïa pynkynmaw ïa ka sorkar ban pynkyndit thiah ïa kaba dei, ba khnang ba ki paidbah kin nang ïoh jingmyntoi bad kin lait na kine ki jingeh kiba bun ha ki snem kiban wan.